Ban kan mau it bat ban pensa nam ya ka kerteng utamen basan lajro sing kamdej ubalabam kwai hadwar ublei ubadei ukpa jong pastor Precious Timung ubashong basa hakashnong diwan Ribhoi district. Nakaliang kayeng kasem jong utamen basan lajro sing kamdej kilabu yo mau kerteng pensa nam bat kumju lapli pat baru ya kadukan di jan tenrai kabaka neru kadai na kabenta ban pensa nam yo utamen basan lajro sing kamdej kabala ai kerteng kacong hi showroom kabaha kane kadukan labu tangi ki jan tenrai ki balathain lawet hi dakik sai rendia ba lapli pai ba no ya kate kadukan haka arpui terik jeliu arjar arpuar kabala pli do ba Merrill Bonds MLA kan nopo constituency kumukongsan la sakilang do ba FR Kharkongor ubade commissioner and secretary ka textile haka jela bat uba IA dingdo director bala shongtha nakatna sericulture and weaving kakong RB Lengwa district sericulture officer bat ki khun ki kti ki bahaying bahasem jong temen basan lajro sing kamdet lambat kiwe ka jingtmu jong ki khun jong temen basan lajro sing kamdet ban pli ya kane kadukan ka long ban la ban ai jing kershan lang ya ki tu ki khun samla ki bapule ha ki jing pule baper ka ba an penmang na ka jingmi ka ba marshiteng na ka te kadukan kaba kane ka longru ban bot bat ban beteng ya ka kam ka ba ukpa jong ki ulale ban yarap ya ki samla pule jong ka than nong tulu ha ki por ki ba menshua wa panai kublai kerpang ya ke jong hi productions kumnong no wakila sim kene ka lat kene ka maujam mo ka ba kongsan ban play kene ka showroom ha kene ka eri village daga jingnya kesan lang jungi nong mikmat jungi hau snem malale karar tarik Februari nilai declare ya kene ka area kumga eri silk village but kene ka jingur long junga kene ka early junga eri silk village ru kare daga jingi trai kam mo daga jingnya trai jongpi baro ai demde ba fi don ko mo fi na po jongpi nda bre kiwe ki nong than kiwe ki nong ther ki department ngatrai kene ke level silk village ngatrai kanum dege ai ka ba suk banyo ndai ka de jing trai lang jungpi waro kade ka jing ya tli jungpi kade ka jing ya trai long no ka unrelenting purpose kum biong ka puktin baren kade kata ka ba contribute saka jing one masaka jing paunam jong kene ka than jungpi kum ka eri silk village kajing kan mau ya kiba thon kiba blei ula ibit ban simno saladehi kalong ka ba kongsan hadu kata-kata kajing im jungi kibre kadang kajing ong jong ki krau perkat kadang dulu ka jing ong ka ba ki nong song snong ngiju ya kren ngiju ya pasiao ngiju ya tu khana bai kino ki kamba bha jong uno lene jong kano ko breu iju kham kan mau bha hadin bakim don su asla berkai une uri orang ba ilet ban pesan LS kendek ude ubreu belano senyang sibon ia kene gedong berkatan kamtam ya kerai nung tulu uragowe ude orang ba abadadu ke por ka ba udang samla ubaju mi syakmat ubaju sim benta ku munong yalam agi kam hake imlang gasalang lane hakiwi kiwi kikam ngene ke por nang kong yang ai ku play pin nak liang chong hi kani ke de sngi ka ban sa jingkan mau hak dengan denti chong hi hak pengingiyo ya ka ban pli ya kene ka showroom ka mai ke chong ni hang ni ka banging lasna nang dapat penmi ya ki jan ki banging le hi da kirim dia kata la do ki jan sem ki jan tawa ki mo floor ki pla at ki banging penmi ki nang ni dak banging le nang ba kini ki natural dyeing pat pangile ro haki hand woven ka banging ong mo ka banging kan ki da ki tegen dege sngi ke banging yo igon playing ne showroom ke jongi ingi pen pau ya ka jengkop le ke kerpang ya ki bro baro ke banging lakhat ki blawan segen dege program ke jongi ke nek sngi
kene kesengi kedero kesengi kabangi kan mau ya kecing dap arsnem kecing kelam no jong ikpai jong ni len Sri Lajros Singh Kamdet ibla klan no shalau kadrat nandu ka snem arjar arpau mat kan mau ya kene kecing dap arsnem ke jong ni pliru ya kene ka foundation ke jong ni dak jing temu kabangi ngin continue lan ngin teng ya ke legacy ke bami lajule kata kolong banyaram ya ki para nong pulih nang kini gidong bat kitan gijongi dap ngingi rap ek bat penyo ki scholarship kat ka bengi ngila kumta nak liang gijongi ndok nang snem ngidon ro kene kijing temu bengin aya ke scholarship le ka financial assistance syaki kena ngi bab ndap kijing pulih gijong ki bat ki peteng ro hai ki professional lines ka bala ban doktor ki engineer ki lawyer ki nurse bat ki professional lines ki pulih kum banyerap bat ban encourage ki makin nak tengi kicing pulai ki jongi tengi da kerpat di baro ki nong song snong bat ki para dong ki para thang ki jongi ba pi phenia snok tilang ban ni krishan lam mi gini kicing persang ki berat ki jongi mungkin la ai ban ni trailang ban kentiu ya ka yo ka kon kum chu ro ya ka riti ke dusur ki jongi ka bengi dan nduk ki par ki ba menswa ku boleh support